Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Khubor Phibaro penampai ke TCTV ni piang sebai pi Syekh Khubor hakimat kimat. Ningkong ni syam ni phasha Syekh Khubor na Kylleng ki benta chong ka Jylla. Karat Laban Sports, Social and Cultural Organisation haka arpinyap trik Nailur aca pusan kalapun kuburam ye ki sauspa sapu sangut ki samna pule ki basong ki basa hapo opur sam jong ka South Shillong constituency ki bala pas pha haki examen be pher haka ni kasngi organisation kala samru ya nyau punyau tlik laptop shi ki samla pule ki bawan shakmat haki arpo pratli ki kerdan bakun thup ki samla ki bawan na ki longying ki ba khamduna kayok kon Uwe rangba bala tip kerteng kum uba Vicky perbot uba syong ubasa hamaulai mau yong Shillong ulayap ngam jelop hapung umyam lat umroy. Kat kum ka jingtip bala yok rum layat hu ba kani ke jingjak laja hakapor lai beji no paisgi haka arpo pratrik Nailur aza pesan. Haka ba uniu rangba ba saw ni sangut ki parlok kidang ele jingi hapung umyam. Ka kunhun search and rescue team tang syua jingtip la let ban a jingaram but yakamet jong ulala ban sei daki pulit jong ka umyam police station. Kinoy side an kiba mikmat yaka seng khoi yaka wa mantedu hakmat ka National Green Tribunal Principal Bench New Delhi halor kamukadma penne pinsa yaka wa mantedu kilapan pau yaka jingpang nut ban yoi yaka jinglong jingman jong ka wa mantedu Kinoy side an ka Supreme Court kiba kanthop yaka Srishti akni hotri ka badai ka advocate on record bat katare I kurin kilapan pau yaka ni ka haka jingna jurip jongki yaka wa mantedu haka arpanyatrik Nailur atapsan Meghalaya Schools Welfare Development Association kala khotbat weri ki nongpet school shaka jingalang kaban salong haka shitarik urisaw arja pusan haka por khatwe bijim step hakasi National Darbar Hall Maukhar Shillong ukurwa bala phado president uba M Marbanyang ula kerpat yeki principal ki headmaster ki headmistress but iki khot jongi school managing committee jongi school repair kumki ad hoc Science Grant, SSA, bala penya di ki riushimen, ni ki mission, but ki way, but baro ki school ki bala yo jingben, ni kita ki baki on ki permitted school, bani shimen talang, kanang, ha kan jingalang. U acting CM Jongka Hima Nobusopo, upa EM Ferdinand CM Yong. Ula kentu ye ki brio ki batang ingkong ya ka kali jong bakin wan ya kren markhamat ha office rekam. Ha ka jinga kren gala pathai Khubor u acting CM ula ong. Ba ka jingsha thung jong u kum u acting CM kamde satya kamon jong u shimen hendre yakani ka kamram la binshet daki kli nong san sharshnom bat ki riurang ba jong ka hima nubu sopho ulo ong ru ba unsa lum yak dor bar ba ha ka nyautrik urisaw arja pusan bar kinu ki ba shem jing kila banwan pin paw ha ka ni ka dor bar Katanat pulit kalapun kuburam yaki officer pulit ki bayran benta haka special investigation team bala clear do superintendent of police city uba Herbert Kharkongor mentokit benya haloka jingsha penyap jong Raja Raghuvanshi hasora tad haduk manda yok kem yaka sonam Raghuvanshi bat iki badan ketilang yakini ki officer pulit lapun kuburam haka jingalang kabalalong ha police headquarter hanong ba Shillong haka arpunai trik Nailur aja apsan da uminturang ba ka Jylla Konrad kongkal sangma ubalalong kum kongsan Rengkat kejingadan lang jong sembut minturang ba ubakmi yagatnat kampo ying uba press tuntensong ka Director General of Police ka kong Aida Shisha Nongrang bat kiwe ki he pulit ka Jylla. U minturang ba ka Jylla Konrad kongkal sangma haka arp khandai trik Nailur aja pesan ula pli pat ba yaka anti terror squad bat yaka SSP conference ha police headquarter bat pelat pat ba ru yaki kali mobile forensic crime scene unit. Haka jingpli pat ba yakini kislam trikam bad ki kali bakongsan jong katnat pulit ka Jylla la sakilang da usembut minturang ba bakmi yakatnat kampo yeng uba press tuntensong ka Director General of Police ka kong Aida Shisha Nongrang bad ki ki he officer bad ki he pulit jong sarkar Jylla Bentapan ya phashi Khubor na Kylleng ki benta jong kari Ka World Food India aja pusan kalapin skambiang ya ka jingmi jong ka India kum ka jaka pedeng jong ka Pyrthei na ka benta ka jingpin kre ya ki jingban ka jingpin wandur thamai bat ka rukom trikam ka bala ban penne pensa la ong ka sarkar hakas ngin kong U mitirang ba adu kari Narendra Modi unsa pli ya ka office pathamai jong ka BJP Delhi ha Pandit Deen Dayal Upadhyay Mark hakas ngin kong ka baya ha bat ka Saptami hakas ngi rakhi Navratri
Hadu arpunya teliki jiate soskular laya soy ringkat bat ka Jylla ban bei tingka kabapalat hundriu hajar crore tingka. Haka kamshna lieng jong ke India hapadeng ki public bat ki private sector ki sarkar Jylla bat ki parlong na bari. Ong ka jingpin bena lapen mi haka sngi ublei. Nado ka sngi ningkong lathum yo additional superintendent of police Premanandan kumu apisar tokit bathamai ban lam khmat ya ka jing tokit halo ka jing yap breu haka rally bala pelong dau president ka TV ke badu aktor Vijay Hakaru. Kementeri Jongka Sarkar Pedeng ke Bakmi ya ka tanat platingka ka Nirmala Sitharaman kalalit Shakarur haka skiningkong ban ya kendu ya ki balait im badi ki bah yang asem jong ki bala klatno haka jingya yu para brio ka balawan ra ya ka jingyap jong ki sau puwe ngot ki mensim brio bat san pangut kila mensau haka poro pelong ya ka jingalang pat ba jong aktor Vijay haka arpunya Tarik Nailur ha velayu paladuya Tamil Nadu. Menteri Rombak ka Tamil Nadu MK Stalin haka sngi ublay ulapan pau ya ka jingsongu ya Rahul Gandhi ubalong unong yalam jong ka seng Congress haka jinga kranding ba ka telefon hadin ka jinga brio ka bashirkai haka jingalang jong Vijay ka balalong hakarur. Ka Shiv Sena UBT haka sngi ningkong kala keno bau President kari Amerika Donald Trump ula but jing ya ki company shna dawai jong kari India. Da ka ba penjari ya ka khajana ka ba kot 6% but ongru bakani ka kam kan penjat ya ka kam shna dawai jong kari India but kan kata ya ka kot ka khia jong ki brio ki baduk but ki baduna ka yo kan Gautam Adani bolong chairman jong ka Adani group haka sngi ublei ula let banjingo ya ka yengsa jong unong ruai bala khla no Zubin Gard ha kahili para Gautam Adani ula leit ban bu sentiu ru hayeng sa jong Zubin Gard bat ya kenduk ru ya ka kurim jong Zubin Gard ka garima saikya gark. Menteri Rombak ka Assam Himanta Biswa Sarma haka sngi ublei ula banjur ba kamdei kanu ka jingle politics ya ka jingtokit ka banangya shakman halo ka jingyam jong Zubin Gard. Menteri Katnat Kampo Yin jong ka Sarkar Pedeng Amit Shah ula ya ro ya ka jingjob jong ka kunhun ya lek kai kari India ya ka Pakistan ha ka jing kun final jong ka men's T20 Asia Cup araza apsan da ka banyaw kum ka jingjob ka baphala. Kini pa kilong Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Kylleng sun thma jong kari Israel kilat heri ki chaka ri tengen jong ka sengle no Hezbollah ha ka than ba shathi jong kari Lebanon ha ka sngi ublei ong ki telong Khubor na ki shipai Israel bat ka Lebanon. Kumba arngot ki bri kila yap bat khandai ngot ki wei pat kila mensau ha ka jinga set kuli ha ka wei ka yeng mane ha Grand Blanc ka bahap ha ka Jylla Michigan jongkari America la pentip ki pulit haba kan tho persha ya ka Russia na ka benta ka jinghyar thma ka barang yai beteng u president jong ka Ukraine u Vladimir Zelensky ha ka sngi ublei ulai tho ba sawngot ki bri ba kan thop ya wei u khna kila yam but sao phongut ki wei pat kilmen sao ha ka jinghyar thma jong ka Moscow but benrap ru ba ki thong ba kong san ha ka jinghyar thma da ka Russia ki long ha Kiev Zaporizhia Klemenitsky Sami Mykolaiv Chernihiv but ha ka than Odessa ha ka khanyo trik Nailur acha apsan ka Saudi Arabia but ka Pakistan kila pinkendit ya ka Pyrthei ha ba kila pinbena ya ka Strategic Mutual Defense Agreement ka balong ka thong ban a jinga dalang hapreng ki atli kiri ha ka deuba Asia ka bamud ba ka jingle don bor persha ya ka nu kari an khen kum ka jingle don bor persha ya baro atli kiri ka kunhun tokit ka bala tha ban tokit ya ka jingya breu ha ka jingya khi jong ki samla barang shen hari Nepal kala khang yo menteri rong ba du berim kari UKP Sharma Orli ban menteri kampo yeng berim Ramesh Lethak ban mi napo kari senior officer jong ka first training squadron but ki commanding officer jong ki jhatma kari India kla yakndu yaw navy commander Major General Paul Oliver Otino jong kari Kenya haka sngi ublei banyakran ru halok jinga trelang hapreng kari India but kari Kenya President kari Colombia Gustavo Petro lo ong ba hakasi satjan ba karai jong kari Amerika ban wengno ya ka visa jong ka penpau ba ka New York kala ban amlong shu ka Jakarta ka babyang na ka benta ka Jakarta trekam jong ka United Nations kani ka jingkan tho jong Petro kalong hadin ba ulai snok tilang ban penram ya ka jinghyar thma ka Israel ya ka nong ba Gaza Shabar ka headquarter jong ka UN ha New York Kanu jingle don bor persha ya ka Russia kinya kendo da ka juba ka bating la ong menteri katnat kambari jong kari Russia u Sergei Lavrov haba ajingkren ha ka UN General Assembly
Ulaang bagi resep ngi kelanang berngem man penankam dakabor Persya ya ke Rusia. Bat kila Taipop baka Moscow ketemu menhiartma wat ikiri jangka NATO baka European Union. Tigitu kilang Khubor hakimat mendasi. Kuble. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.